Behdeiñklam basau sngi lai met jong ka Seiñraij Jowai halor ka nongrim ban be ka klam ka pang ka shitom ba ka jing sniu ha ke emlang sa lang ka lapoi sha ka bakun henin ka khandai tarik unaitung hapding ka jingpo Phieng ki rong ki rot balawan ra de ki kamai rat hapo kas im atnar Ryngkat ki Khubor show Paidbah bayade halor ka jingdon kam ban penne pensa e ka me mariang kariti dustur badru ka Khubor halor ka jingsha akta ubreu lingba ka juk technology ka jingsha akta hau drugs badru habede bat ka bha yo kam yo jam ne roster system but reservation policy Hakani ka sngi penkut lawan sakhilang daulat ka jelau phagu chauhan u chief justice ka Meghalaya high court u justice Sanjeev Banerjee u Menchula menteri sarkar u adilbert nongrum emily ka not Shillong bat kiwei Ryngkat ka jingedon lang ki he ka district west Jingpyndep adu DC SP Kajingle niam hakani kasngi khatdu kelas dang step perngap da ka kinting knong haying langdo bot sakatho tendai nelit shat haman ki thliu jangki khon karat Hapok kas im aj narpat lepin hiar ningkong ye kedin klam ka bon na yong rengat bat din klam na ying langdo bat tang mare dep ki Paidbah bal ap khmi linti ki lekin thi ban mare hapo aj nar Ryngkat karisa ka kemen balayo ban shat Hadin kani ki konrat ki lepin hiar ye ka sembut knong bat ki kamai rat ru ki lap la ban pen hiar ye ki rot ki rong jongki Ryngkat ka shat ka kemen ka kenhoi risa Nang ta habala penhiar pat ika knong belai barok ki khon ka nyam teri kelai keni ban yok ta yaka da ka jinget ban yok ka jingger khu ka do ha ka janmiet jong ni kesngi ladon ka dat lawa kor ni ka jingken jat bol ding ha pring ka kenhun ulang do bayeng ye ka penthor wa persha ye usangot password bayeng ye ka penthor neng ha ka jinge khun la job ka penthor wa bat kat kum ka jinget ukhaw ukba menta usnem un bha un miat sha ka penthor wa Shwa kani la yo ru banyakren baru presiden ka Seiñraij Jowai OR chalam u balapin sngau halor ke Behdeiñklam da ka boong. And also I welcome the Honorable Minister of Meghalaya, Jingpyndep, is the only minister who represents in our next Behdeiñklam Festival 2023. Thank you, sir. Valuable time because all the ministers feel that we are busy in their own business. God bless you. And I would like to welcome the Honorable MLA, everyone of whom who represent the opposition in the Meghalaya State Assembly. It's very valuable time for us. And welcome you. God bless you. God bless.